Ïa ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi, uba long bakhuid ka kyrteng jong me. Ban wan ka hima jong me, ban long ka mon jong me ha ka bynta kumba ha bneng. Duwai ïa u kynthei jubab jong ngi man la ka sngi. Bad map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki ryngkang. Wat ïa ngi sha jingshisha, hynrei la jingsngewsih. Amen. Khublei ko Maria, Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi kiba jinglong pop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa donbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka pyrthei, bad Jisu Khrist uba u Trai jong ngi, ïa uba la mynsiem bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria, ba la shah da u Pontius Pilatus, ba la sahnarphna ïa u, ba la ïap bad la ïaid, ba la ïaid sha ïap, ha ka sngi ba lai ba la ïap, ba la kit sha jingshong jong U Blei Kpa donbor baroh, nangta u la wan sha ka ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingshah ka bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmap. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka bneng ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Blei jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynïaid ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka bneng ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong u Blei jong ngi, U Trai Jisu Khrist, ban pynïaid ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka bneng ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Blei jong ngi, U Trai Jisu Khrist, ban pynïaid ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagohdiisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka bneng ka snam, snam, ka mynsiem mawlynnong Blei, U Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ka bynta ïa ka pop jong ngi, bad jong ka ri baroh kawei. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar jingshisha shitom akor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka dohnud Blei, U Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ka bynta ïa ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor tidsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka paw kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei kaba kynthup ïa baroh ki mat ti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, present in this blessed sacrament, we thank you, we praise you, we adore you, we glorify you. Thank you, Lord, for all the blessings and graces that you shower upon us every day. Thank you, Lord, for preserving our life from many accidents, calamities, many dangers in life, especially to our spiritual life. Thank you, Lord, for the number of people in our life given to us to love us and to take care of us. Members of our community, members of our religious family, our parents, brothers, sisters, and those who are associated with us, those who are in this campus, and many people who generously help us every day. Thank you, Lord, for the gift of all these people in our life. Thank you, Lord, for all the good things that come from you, for the way that you take care of our temporal needs, keeping us free from all dangers, keeping us free from all undesirable wants. Thank you, Lord, for your mighty presence in our life every day. As we come together in prayer, sitting at your feet, Jesus, we want to learn from you. We want to receive your blessings more and more. Especially, we ask you to extend your hand of blessing upon all those people who stand in need of your grace, who stand in need of your mighty blessings. People who are going through various kinds of sicknesses, people who are hospitalized, people who are going through various forms of crisis, people who are on the verge of suicide, experiencing meaninglessness in life, people who are on the lookout for jobs. Lord, we bring you the cares of all these people in our family, in our neighborhood, and in this society, in this locality. Jesus, we also pray for all of us gathered in your presence. Bless all our loving intentions. Sanctify us, bless us, purify us, make us worthy to be called your children once again. Surrendering all these prayer intentions at your feet, once again we honor you with our praises. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. To wan sha ka kheiñ Blei. To wan sha dohnud ba tlem. To wan sha ka kmie sotti. Ka kmie ba shlei jingsngewlem. Khublei thei sotti kmie U Blei. Ko Syiem Rosalie jingai ei. Ngi ïeit ngi shaniah lut ha pha. Duwai lem na ngi khun U Blei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.